The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Ki santli ki Shillong Haribhoi district ki badan hasanda jong nongba ka district ha ka ji khun ka balapat hadu arphois nem kanthi ban yo no la ka jong garaj lane ban mi no na garaj marngar ka babat ia ka jing sinchar raj da ki jaj benriu marngar ki bomdei na ka jaj benriu khasi ka bari ka raj ka baham apo ka hima malim manta ka singi la panlong ia ka jing kendulang nadu ki rang ba Shillong bat ki nong ilam Shillong rengkat ki long kmi long kpa ki temmen kisan bat ki khun samla kanthei bat chenrang hak Shillong mautunum kabalong hak juga por ka jingi lekai football final jong ki samla ya kabala peniat da ka sunjuk ki samla san Shillong hak balawan bani don langro daw chief executive member ka KHADC uba peniat sing CM hadin ki jingi keren halor ki kami lekai football jong ki samla ki nong ilam na kini kisan tili ki Shillong ki bakentup ya ka Shillong maupro ka Shillong yo maulong ka Shillong buda ka Shillong jerasi bat ka Shillong mautunum kilapan pau ye ka jing angnut jong ki ban donno la ka jong garaj bat ban yo no la ka jong ka jing sinchar dagi khun khasi hapo ka ri khasi la jong om ban hap hapo ka jing sinchar jong sim bat ki menteri ki bomdei ne ki jai pan riu khasi namar kumba kalong baro si kata kini kisan tili ki Shillong khasi ki hap hapo garaj marngar ki nong ilam jong kini kisan tili ki Shillong haba ajeng kren bat penpau ha kamat jong chief executive member ka KHADC uba penyait sing sim bagila dawan na kapor sa kapor ban yo no lag jong ka dor baraj ka ban kentup ye kini kisan Shillong ki bahap hapo ka ni garaj marngar lane ban mi no na ni garaj ye ka balabat ye ka jing sinjar dagi bomdei na ka jaj ban reu khasi da ka jing sukhya kilapan pau ye ka jing angnut ban yo ye ka jing sinjar dalade om ban sya sinjar da ki pat ki jaj ban reu hak bandalor ka jingpha yak city ha ki por ki bladap hak ni ka sngiru kila IT biang yak jing tho shau CM ka KHADC uba penya jing CM ka bakentu ban ai haki ya ka bor sinchar kum ki Shillong khasi ban laj na ka jingsha sinchar haki wepan uba penya jing CM ha ba jing kren ulong bahagane ka sngi umpat la ban jubab la on pentikina ban penurlong ya gane ka jing dawa Henry ulabu da ka jing ai jing kermen bahaswa ka jingkut ka samoy trikam jong u kumu CM bat ka samoy jong ka isi ke bola ilam ha KHADC on yele ban penbet ya gane ka jing dawa ki badon kam ki bana kaliang jong ki santli ki dor bar Shillong kila dawa nalor ka jing don jong ki nong ilam na ki ti santli ki dor bar Shillong hagani ka singin laidon langru CM barim ka KHADC uba RR kansai makdo nang tau MDC barim ka umsning constituency uba don kupar sumer nang tau presiden ka seng KSU nanot Khasils district usomla federal kharkamni u chairman jong ka senjuk ki rang ba Shillong Ribhoi district uba BB makdo lembat kiwe hagani ka singin laidon langru ki nong yelam barim jong ka dorbar ki khasi san Shillong ki bakentup yo ba JW lapang uba lurshai walang lembat kiwe Tulu ka jongi kalong ba impanya pili yakine ki santli ki Shillong kata ka Shillong mautunum ka Shillong jarasi ka Shillong yomaulong ka Shillong buda bat ka Shillong maupro haga ba gine ki santli nadu ki Islam ki bangun suwa lakumba apro ki Islam wilayah yanti bani khun lane bani ono la kata ka jok ka right lane ka ilaka haga ba borosi kata nihap haga right marngar hendrai kumba Supan kembang api bala kumba arfo klik Islam wilayah yanti hendrai ngimsem nala nisel tenak pat bah sibun kisian kilalet pat kilawan hendrai ngislu ka ega sel tenak bah niyo pat menta ya usiam ubas ngap ya ka jinut jignam jongi kisan tili Shillong kublai sibun sar ya ka jingla klet ban snap ya ka jinut jignam jongi ki dorbar ki khasi san Shillong hagata lapor ngidon yaki nukitkan hagaba lalang Sherman dai ba JW lapang ibu dan rang rekat lang bat ni hene menta kublai sibun ya ka jingdan rekat lang ka jongpi bat hagata lapor ibu lusai walang ibu bat pumuskatli jong gede ka JC san Shillong bat bat biren sengkli bat babu sibisim hagata lapor kilong kumki advisor jong ka JC bat minta ngan sukwa ban tertib sepi ba
ya kene ke JC ila de ban penthma ya ginong ketam hagba ngilayo advisor iba Biren Singkli ba Lusai Walang bat chairman jong kene ke JC ke bamenta ilayo ban penthma dai babu CBCM Orbar ki khasi san shnong kata mau pro umbuda yomolong umjarasi mau tunum kilok ki ba e ki jongi ki batrang dik banyo kabakum gane kasngi bat shisha ngilayo simpa simsong jong kari khasi boy jongi ubadai pet dikhmi ya kajing pendit pendiang kariti ka dostur ka roi kapar ka bha kamiat jong upat benreu khasi boy jongi kata iba peniat sing sim nisok kmen bau chief executive member jong ka KHDC ilala ban penlait kapor ka kerpang na benta jongi kisan shnong ka bangila angnut la arpuai snem ban jakum gane kasi tingi sokmen sisho bagane kapor kidon kiru rangba kiru kumat ki jongi idon iba don kumar don kupar sumer iba de ex MDC jong gane ka thain ka jongi jo kapor babat romenta ko muko chairman apo MDC jong ka sarkar Meghalaya jongi nya donro kinongilam jong ka dongri bhoy jongi ba bibi makdo o chairman jong senjuk kirang ba shnong jong ka thamri bhoy ni donro angne usamla rangba bayalam iki kun samla melakhot kum ka sang balang ka bla paunam ba apo kari khasi penar jongi ka KSU apo riboy district iba Ferdinand Kharkamni ni donro angne kinongilam ki ba kham hakamat ki bayawan lang hagane kapor Ibla imro bani syakri kari bat kajai benreu ba arar makdo kerpang amla ban klet. Bakum ni kalong menta kasngi de leng ba kajing IT. Leng ba kajing produk jong ibabu JW Lapang. Badeu chairman jong ka JAC Sanshnong nadu kito kisnem. Bat iba Lursai Walang badeu arkitek hai kijing penbit pendiang kiri kot kaji yai lenti jengi haduk kata haduk menta kasi iba Lursai Walang barklem dekat bro badai lengba ki umjer jong kajing mut jing perkat kabangila yo ban plan de lengba kapor badang long MDC iba arang sai makedok kata harus kapor dengan maklai dang de orang ba shnong to kapor arajar lai ngiyo banya selok banya perkat Beramba kumnang inile kini ki khon ki hajar ki jongi ki bedai ki karo ki khasi ki balasya ban peniat haki waipat kakten gatlek ramya pai riti dustur ramya dei nadang syadong temai ong kita kapor imat kabhapalat para kang bai namar bakala jan palat ke election yo katutno kajinga lenti kaya kran kana kaya plan ya perkhat ya perdain la produk sedam arajar lai hakata kapor ngidon nrem sinong berkat kawai na kita kade ka paham sting baro ngietip temar sinstang yat haden jong ka election MDC ngilala ban confirm san teliki sinong bat kata kawai ka sinong ka bahap apo kay mo melim ka paham sting kalalik capo karat nongkra om dan jing ujor om dan jing kraniye kalane sa adu mentabat karat nongkra kata kade ka kubor kabangi tip lu baro kisan sinong te sempak semsong bagi jungi siya madan borom jingi kene kapor ki parlok ki rong ba bedon kitilang kiba hakti hakicat kaba isu ya hap ya kene ka jingi lenti ki jungi iba bibi makedo iba Ferdinand Kharkamni bat iba don kupar sumer ki baju senran bat ngiman kapor ngi scam bapin ya kubur ya kene ki jingi lenti jungi banado usnem ar hajar nyau ladong dok long senam ke JSC ngim jukwa ban peni ya kawat kasti ban yelek persya ban yakhi da ketema pano kum ki bregi bastat haga jelam jong ibabu JW Lapang bat iba Lursai Walang iba tip bahaya ka an ngilaya jai da kabalik kerpat lej ong ba ko pa em latho manik em kum ba pilatip ki kun ki hajar jopi ki don ka temri boy to ailem ya kabor bangin yo ban yalong langkum yalong kiwei hakito kipor mai kloilan ila pha wat ban pha
leg inspection ban leg jorep agi snong kitau tengkreng gidan gikot kislah duk menta tiam medon borom jingi gikot kislah bengela sumit bat kan ne gajing pen kan mau ya pi kenang ba pin tip ya gajing ya lenti ke bajai jai gajungi ban ngi dak kren nadu kata usne marjar cipo lakular ngili apa tak banyo ya karat apo kai ma melim klem da keng bang inong umelim nadu na shlong ngi sudu jempoi ngem kwa Henry nyebut ya kerti dustur Henry Pause siam medon borom jongi bat ki kira orang ba hau ar hajar si po la le beng la keng dau thala ya ka juban lak bakila kle kamat jongi ngili apski Henry klem yo alat ban pendap ya kata kakam ke jongi paim latho ibala pendek ya kata kapor ban aino karai ya kata kapor ngili kemen ngili risa Henry Pause kakut no tang heki jing posniu kaba omlak ban priang ingi gikun hajar hana hab IT haki rayot kata kadek jie linti kaba pang ya kadanut jong gilong kemi jong gilong pa bat gikun samla ki jungi nado usne marjar si peu ngilapoi kajing syakot kajing penbek hapot district council khatsan khatnrusnem la I yangi hapot district council na we UCM hawe pat UCM na ki we IM milaka haki we pat ki IM milaka la pensyat yangi teng syahima melim teng syanong po teng syarai marngar teng syapok council anda ji bapli adu menta kajing sacrifice kalong ba ban register jakar umla ban pen kampen bet penbiang karoi kapar bikin penbet penbiang kikot kisla ki jaka ki putaru omla ban itu mana menoru kaba aduh kata kinong rap ki jongi kinong belai ki jongi kinong kayi ki jongi kimla ban pen itu ya ka jakala jong ya ka kapar la jong kadai kata si ambadan borom bangida angat kata ka memorandum ka bangila tho bangila don kam mardor kum unong ilam ubat tebit ubi ijengai ngila yo isibun teliki kam pilala ban pendep tengi yasan sinong rumenta kasni ruka syai par menta kasni ban ikmelenti da ka mensim ka bakut bat ka basmur bat ka jingkermen ka badap niar bangin yo no ya ka interim order ban yo ban peniat ban berhenti ya ka riti kedustur klem daya laj ya kijing peniat ka district council ya ki rukom peniat ka riti dustur baki long shua jongi bat ki long din inetrai rengkan Tekine kita ki kentien ki bangi kwa bantu akmat jongpi si am badon borom jingi bat ka kenhun ka bejui ai kekti kamon ti kediang bat ni baro kini golom kemi ki wanda ka jingkermen ki kun samlaji ki wan yelek kai om ba kita kwa kata ka kai price lane ban peni jing tebet jongki Henry kadon rengkat kariti ka dustur bangi kwa ban penim kumba pila juya pila ju pen bit penbiang ya karti dustur jadi kita kinorim ki bakat dorbar ki kasih sansinong nida anut adu kata-kata ba hempep kanum slam show bangin yo ya kata ka kubor bangin penbet penbiang banyarap ya utap udap uduk usuk ubaap ke jingkermen ban penbet penbiang ke yang kesem kariti dustur halagi jong kikur kiker kimer halagi jong ki shinong jongi kumba pilatip ka area ke jongi ha ke jelam jongi ba lur syai bat iba JW lapang ngilala ban register hakmat ka an ya ka boundary ka jaka ka puta jongi baro sansinang te ngi sobha bapin itu ya kata lada don kam sisu ban penbet penbiang ngi long ki bakuloy banwan penbet penbiang bat ban but renti ya kirti dustur ki ba ka district council kan ai hangi bat ngin ya lambha ya ki pat nong song sinong jongi ki kur ki badaki pau teli ki kur ki basyong ki basaang ne ngida ang not banyo ka jingi trilang Barganong yepi na do ustem archarge po ngaladon benta bat kini santli isnong bat nga sodap da kajing sosi umdai banga shio I ya ki kot kisla harega na puleru ya ki kot kisla bat nga nawat ya kajing tip kabashay bat nadu ipor jang iba lulushay walang hadu kini ginoylang pementa nga soba nga nangyeng ban ay kitbok kidriyang ban yakun ya kahok kajongpi bat nga so kata kahok namanta kini kilaway kibarang gilakay menta I hebred ibadak syep ruay mentan bat namanta kalaway hi jong kikun ki hajar ngamam simlaong bangadon tang namanta ki sansinong ka KSU kadon namanta kinong songsinong jong karibe jong gi apo right nong tum hayma nong klaw hima jirang
hima soyong hima nong spung bat kumjuru idon bat ki kun ki hajar ki khasi ki jungi ki bodon hapo Manipur ki bodon hapo Mizoram ki bodon hapo Arunachal ki bodon hapo Shathai lemengi bat ngidon ru bat ki samla pule khasi ki jungi ki don hapo Bangalore ki don po Delhi ki don chui jelaru ki don bai bat ki bat kaso ban ai ya ketika dia nak liang KSU bangindon manta bapinyo ya hok kajopi tam kini kintin ublay urkur kulang bro Lenium Desika Raj Sensyar jongka Raj Marngat hapo kahima melim Henry habangi snapat yaki khana pateng kibo longshwa manshwa laseng ladang yakiniki dong kishnong hagani gajaka ngismo bakadon ke jinglong kerpang hakini kisantli kishnong tekani ke jinglong kerpang ngisuthu bala hikai dolong shwa yangi bat hadu bakini kinong ilam ki bakhamen shwa kilasdang ban produk ban lamlenti yaki kun ki hajar ki pajba nong shnong hakini kisantli kishnong henrei ngisuthu kamdei ke basok hot ke jing persyang kiladon bat nginget scam hadu kenika kenti ke Bamentaru nakaliang jong ke Khas Hills Autonomous District Council ngikwa ben penbet renti ngikwa benang pen scam menang pen klan ya kita kiriti dustur kiba pilong kerpang kiba long shwa man shwa lahika yengi te ya kani ngaso ban pentip hapi kum kinong shnong baka executive committee jong ke district council menta ngidon ya kajing trailang hapadeng baro KMDC banwara ke jingklan haka sensyar ke kadar tenrai ke bengidon hapo jong ke 6 schedule bala aibor yangi lingba ke constitution haka article arspa sop ar ni layo ye ke bor ke bakerpang banthau ikian ke bakham kerpang ru ban pen scam ya kita kiriti dustur ki bladon bala hikai hangi lada kelong haka sensyar kadar gumbalong mentang iyo eka United Khasi Genti Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act Khatndai Spa San Pukundai Bat lingba kanikaan Kalayo nadu snem Khatndai Spa San Pukundai Nadu pengilayo District Council House snem Khatndai Spa San Puar Kadikani kaan kebela kudup Hak baiti bakasin syar khadat Hang ni po rikasi hibrok kawai Bat hapo jong kanikaan Lakentup kumbasan pusau teli ki ilaka Lani ki hima Kiba kentup iki CM-ship ki lingdorship ki sardarship bat ki wahadada nangta ki donru ki wei kum ki raj ki bahap hapo kini ki ilaka te ngi suthu bakakam keba khia bat kakam kebadan kam bha abingi snap bat ngi snow ya gajing pensyai ni kini ki rangba jungi ni ki sanshnong te nakaliang jungi ngila shim khia ni kakam bat kumjuru layo pedang menta kenika sengi ya kenika memorandum kabala ai hangi lingba to secretary jong ke dorbar bat ke kenhun hibrok kawe bat halor kani lese kanam biang yang ban keren lut baro hagenika rensan kebangiwan ban saki ya ka jingla kai football henry ngin shimkya ban la ban pendap hakani kas hakani ka samoy trekam kabangidang sakat tu kani benai habai di bakani kam ngaso ladang ngila pen pendap ya kani kam nakamta kani ga jingdawa jong ka dorbar ki khasi sanshnong kan ulong kan seiso ngatrai la khambun pajba ban pendap ya kani ga badan hakata kasngi ngatrai pinya menjur ya kata bahakata kasngi kaba ngin itu ya pi ngatrai ngin hap pendap ya kini kebadan ladap pi menjur ya kata te ngin yi ya ka jingi long teli ka jong pi baro ki nong shnong ki blong ki kun ki hajar jingi ki santeli ki shnong ba ngin pen i ya ka jingi long teli ka jingi i jingi long kawe namar haka jai bendio khasi jingi ni don kam palat mentai ka jingi teli om ya ka jingi ya pra hala ki jong ki benta henry ngin long ki bayateli nama ka jing teli ka long ka bor te hakani ka por sahisian ngaso ban akublei kerpang ikini girangba ki bla penslo hangi ya kani ka jing don kam jong kani ka dorbar ki khasi san shnong